Kajing puli na kitab Deuteronomy kalanong bahan riyo kadikot ar do bahan riyo. Moses la kren hagi pai ba ong to shep tieng yau trai blai jong pi ma pi badu kun jong pi badu kun ksiu jong pi da ka bar ke baro silenter ka jing em jong pi yaki an bat ki hukum jong u ki bang ala patha e pi ba pindub imslam to ngap namar kata ko Israel bat to pikir bha ban le eki gom cha pin saman bha bat pin saroi sapar shikat dei kumbau trai blai jong ki department jong pi ula kulare pi ha kata kari kebatut da kadot bat kangap to sya skor ke Israel utrai blai jungi ulong tang ma utrai bat pin e yu trai blai jong pi da kadano jong pi baro da kamen sim jong pi baro pada kabor jong pi baro badi kine ki ktien bangap tha e pi menta kasni tori kendong ha kadono jong pi ka ktien jong utrai kasam ka bakat pra ngai yami ko trai ke jing klan jonga ngai yami ko trai ke jing klan jonga ko trai mau siang jonga ka kot bas kham jonga nong pen em jonga ngai yami ko trai ke jing klan jonga ko blai jonga mau siang jonga hauba ngaledri ka sti jonga ka jing klan ba pen em jonga ka kot bas kham jonga nga ka ang jam an yero yu trai bat pen ngalalait na kinong shon jonga ngai yami ko trai ke jing klan jonga utrai em bat long balakar khu mau siang jonga to an kentiu na meu blai ke jing pen em jonga utrai ai ki jing job ki bakra house em jong u pen i ke jing e basin e jong u balas le jong u ngai yami ko trai ke jing klan jonga kajing pelena ke cithi syaki Hebrew kalano ke bahnyau ke kon arpulai do arpupra kiling do jong jutang barim kiladon bun ngut namar lakhang lat yeki da kajing yap bane sa hakakam Henry Grace subat sa yala kajing long lengdo namar ba uye sa junam namar kata ula barbor ban pen eme gitu kibalik sajan ublai lang ba jong u namar u em junam ban ye site na ka banta jong ki kalong ka bade bangin don ulang do orang ba ubakum uta ubakhui ubalui ubamba bit tingit ubalapen karpang na kinong pom ya ubalakan tiu halor ki beneng ma u dan kam kum kiwei pat kileng do orang ba bantarwa jing kinyaman kesni nengkong nakabenta ki pop jong uhi banang tapat nakabenta jong ki jong upai ba ya kani ula le tang shisin le haba ula terwai la di da shisha ka an ka thongi ki breu kum kileng do rang ba rang kat bat ki jing telot jong ki Henry ka ktien jong jing smai kablawan kham hadin ban ya ka an ka thong leng do eu khun yau ba la pen janai shi junam các tiền trong một rai cái jing play na gospel ba khoi kat ko mo Marcos kalnong bakhat ar gid khat ar pu pra do balai pusau way ustad anyu lawan sho Jisu batula kali yu kai ko hukum ka banengkong na baro Jisu la jubab ka banengkong ka dei kani to sha skor ka Israel utrai blai jungi ulong tang ma utrai bat pi dei ban e utrai blai jong pi da ka dono jong pi baro da ka men sim jong pi baro da ka jingmut jong pi baro bada ka bor jong pi baro ka baar ka dei kani pi dei ban e ya lau paramarjan kum ya la dehi don kano ka wai pat ka hukum ka ba kham krau ban ye kani ta ustad anyu la ong ha u ka dei shisha ko nang hikai mela keren ni kabasisha badon way blay but don way pat light na u bat ban i je u da kadonot baro da ka jingmut baro bada kabor baro bat ban i ya lau paramarjan kum ya la dihi ka kham krau ban ya baro ki jingknya thang bat ki jingknya bada bau Jisu li i bolo ai ka jubab ka bastat
ulaong hau phim jangai nakahimau blai hadin kata amdon banut keli Yesu yau. Ke gospel jang utrai.